Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u an khublei phi baro kini gilong ki khubor bamta kasni u executive member bakmi yakatnat finance jong khasi hills autonomous district council ki HADC u ba sei bor langwar ba u ba deru MDC kamau kanro constituency ula therting ya ka sarkar meghalaya balayalam da ka MDA halor ka jingbam pelaj ya gajing ya rap pisa financial assistance shaki autonomous district council lingba ka district council affairs DCA department habakran ha gajing ya lang pat ba jong ka voice of the people party VPP dangshen uba sei bor lang uloong ba ka sarkar jila kala kular ban ai jing ya rap pisa shaki district council nrei hadu menta ompat shem la pelaj pura ya ka pisa ka balamang ula keno ba ka jingbam pelaj ya kate ka song pisa kelak ta jori ka jing trekam jong ka HADC bar kiwi par ki district council namar ki babun ki kampen roy bar ki jingdon kampat ba ki sa akut no namar ka jingduna pisa ba sai bor lang ulo ong ba ka council kadang ye kendu jing ha kaliang ka pisa ban pendap iki kamram ba pher bar ka sarkar jila ka ban shimkhyai kini ka kam khnang ba ki district council kena ban trekam hok na ka benta ka bha ka met jong ki pat ba ula kentui ka sarkar MDA bar katnat DCA bakin pelan no mardor ya ka jingira pisa ka bladep ban kular shiki district council da ka baong ba ka jing penslam ka ta om tange ka council hendai ki pat ba ka bedi hok ban yo iki jing shakri bar ki kampen roi ha ka ju ka por lo ong ba ki pat ba ki de ban tip ya ka jing shisha halor ka jing long jing man ka pisa ki district council bat om dei ban keno tange ka council hababun ki jing ki mi na ka jing bom wan poi ka jing yarap na ka sarkar jila nadu snem archer ar powter hadu lai powtrek chung bonai balai mentang snem hagita kisan snem hanrei ha kitu kisnem ar pow ar puai kabaka covid kadangdam kacing betha na kaliang chung ka finance commission ka pelaj ya kani ka pisa lengba ka ministry chung ka panchi tirai ka pencen sur ya kita kikendon banam dale than nam dabut than namar ka jingdan long jongka ministry jongka panci tirai bansya ban kampen censur kendia kami kecing penun kampat hakirukom ki bombyang ya kani ka fon ka bala pelai na kaliang jongka 15 finance commission jongkari India ngilap ya ki babun ki jing penun kam ya kani ki bisa ki bomsai ki bomla ban pendap ya kecing prekam ki befer kawai nik sakhi ke ba pila bani iru hakiran san social media kadai ke cingking kalong ya kapana kalian kajungi ki ising lepet ya kapa kecing penkam ya kepisa kalapoi tang kapala ne penkap nyauklor tam Henry lasuang ya kata apa kadai tang ke mobilize session fee Rendadon kacing pendap ya kecing tray hai anagle sinti ya kakamang tay kawai ne kikindon de kapengin yo biang ya ka second installment chong ka 15 finance commission chong snem arpoi arpuar kadai bangin pembiang ya ki UC lara kini ki UC ki kot adu 100% seneng ka ministry cho ka panchi tirai nanti kan supply ya ka second installment ka barangsa na ka bentai ki district council kentup ya ke jong yang tai ban pembiang ya kita ki 100% ka pecing tha cho ka guideline jong ka 15 finance commission kamre ka basuk na ka bentai jong yang tai namar ki bubun ki cingkrai ki sa kongren bahkan submit kita ki UC ka kamlong ka basok na ain pendiang kita kidur kita na bagi cingklay berkhot kita kongren dai na kani kada ko penlong yang iban habya hian sedelhi ban ya kendu ya kamadam cita raman siti ban ker padret halor kani ki cinge ke bi kendu ontai ban pendiang ka kum ki guideline to ka 15 finance commission ban yo ya kani ka fund ka barangsa jong snem arpuai arpusan ki barangsa paro Handai tang ya alfuar second installment ni dan hab ya kon ban penyo ya kani bat kacing persang ka jeni hadin pengila ya kedua ya kamaram si tharaman na dali nang tie kai ka binyi kedua ang tie kalong bala ngila ban penbiang ni ta kacing don kambaro ka central government kam don cinge ban pelat ya bisa andalawan ang tinggi lom kerki ya ka meeting jong ka development committee jong ka development department bat ya finance department banyak keren kumlukan penbiang ya kini kicing don kamparo kat kum kicing tha trong guideline baladin bingalum ngila persiang kon perstak ngilum ya kita ki UC kat ke bingila ban yo snai ban penkot ya kata 100%
banpa online nya kita baro sya Ministry of Panchi Right na ka benta ban pelat ya kata ka second installment hau berai Disember ang nangilay persang ban kata kawan sa kawai kicing tha badan kam ban penbiang ya ka audit report lani ban yo ya kata ka audit certificate badai hadu ka tayo ka bakhadu chong ubnai bakhadar ni sayo ya kani ka certificate na kaliang chung audit kapag iyo kan submit online siapa Delhi siapa ministry chung Panchi Right dahil na kani kadaw hadin la pendep ya kita kibenta baro ha ka khat khandai trek chong ubnai ba ni sayo ya kani ka order ka ba kwa ban pri siya pilu kung ka sakhi ya ka order ka ba na kaliang ka ministry chung Panchi Right kapelat ya kani ka pisa khat khandai trek ubnai ba chung mentau senam khat ar kelor tam na ka benda ka HDC ya ka bahadu mentang tang sitin ka kampat rung ha ka account chung ka district council ka jeni kata ka dai kacing sisa ka bangala banong lar piwat ke RTI pinlap ya kani ka bangidon rengkat begini ki order ke bengiyo na Delhi khat lai tarik chung banai balai hadin bengila priang ya kani ngila tho ya ke city sha ka DCA department ban pelat no ya kani ka fon henry ki krem pelat hadu menta kidau alor kidau dengan kuat ban itu IP ki persang ban knyot ki persang ban le ayangi kat bala ban on ba kani ka isi chung upra kade ke bomla ban pentrikam kat ba na ka state government ki persang ban setlut ya kini baro kenang ban thak brom ya kani ka isi kepada yalam da ke BPP ngakwa ban itu IP da ka basai kenang ba PP ki pai ba nong sok snong chu ka ma konro konsumsi bat pi ki pai nong sok snong chu ka snong thang sning pinsai na ka benta kani ba ka phina ban siu thu ba phinnom sha yalam bakla ngila persang manele kat bala bat kani ke pisa khat ar kulur tam menta kala don hakti chu ka DCA department ka sa ka finance department chu ka sarkar state ke jongi ka pasa along stambakan pelat seni ngi yai up ya kata namar hadu menen ngarang ya kren siapa DCA yang min up andalawan pai u commissioner na kecing let chabari hadu life hotrik mentau benai tingin sepet hau benai banwan ka iga bancia lada kane ka kam cia na kumoi pat ngin ban se banesim ya giwai pat kesencam na ka benta kecing mentoy jong piu pat ba baro tenamar kata ha bede ba kane jinga nanti sa kane MP election yo don na sa kamat ki banwan banong kait na kalian chongka parti pra ayu kalale kamla balai ai ngila aila na kabentapan sensyal ko district council nei kamla balai ai ha ingin la bande habaya ka fon pim ai na kabenta jongi dei na pi wabat ya kabor bala na pi ai ngi kabor kumolong por menswa bandon has ketre bala ke chuko por district council katangan lut ban kranti kikam kintut sene hagurkom kapapinyo i lagi jogi kmat henry ko pada bayit Yaisha, ya kini kita minta paro. Nginam song klik ti, nginam song type, nginam yale nak kebentangan iban